ni pedang so bhai fi sustain pat ki parlok ki ma yo sngoi ki Bible study abo fi pedang ye gani da jing ko ban tip ye jing sha fi pit lang fi snap ye Bible study khnang ba nyo ye jing sha bat nyo ban dan ga jing dei ba sha bat ublei ba im ublei ban bor baro te hani ka por mi dang ye betang shu ye jing puli jungi phang ga jing duai ki jing nan kam ki bangi bu akhmat ublei ha bangi duai na pedang ki jing nan kam ki bangi se wandra akhmat ublei ki dan kini ki ba kongsan bha bat kita ki jing nan kam ki ba kanjam sim kum ki jing isne ki jong ublei ki jing pen im ki jong ublei ki jing rap ki jong ublei yangi ki jing da ki jong ublei ki jing ai bor ki jong ublei ki jing yaram ki jong ublei ye ki bangi la pet ni ki tayo ba la ya dar sitar ba mention tayo ni la sedang ru ye ni ka pat ki jing dan kam bat kita ki jing start ki jing dan kam ki jing sempang ye ki jing tip ki jing sungthu bat kum ta ter tu ni la sedang ni tayo bladap ni nang beteng shu menta ki jing pulu jung ni sifang ki jing dan kam ye ki jing start tu ni la pet kulum shua ka ki jing start bat ni lai I bikidan atli ki jing start kimbangi pulian ka sitiu jakob kalunong ka balai ka dukhot ka bakhat sau adu ka bakhat nyu bat kini atli ki jing start kilong mar khongpong mar persha ka wei ka jing start ka bukan na beneng lani naneng ka baong ka dukhot bakhat nyu ka wei pat ka jing start ka bana khando lani na ka perthai ka bakanja perthai te nilai I kumno bagani ki jing start ka ban neng kat kum batho ka khot ba khan nyu ka long ka ba khu ka ba sup ka ba sha jamno ka ba ngit ka ba dab da ki jing snai ba ka ba dab da ki kam ba bha adi ki so ba bha ba ka ba khlam nyu shiliang khaman tikini ki de ki jing long ni ki dab ki sim ki ba pau haki bro ki budan ki jing start ka baneng ki dan kini ki jing long haki but sishu ro ni la pet khandiat ek bo apostle paul utho haki city siginong korin ka baning kong ka menong ka ba ar ka khot ka ban riu nyu haki jing shan ado ka khot ka ban riu do ba khat riu hi ukran se phang ni ka jo hi ka jing start ka baneng tang bo apostle paul ong ka jing start kabari ke jong blei kabau la bo lupa na ka benta ki brio ki ba I ju ha ka dukhot ka ba bot ki dukhot bo bot wang ka jing start kabari jong blei bala bori khnang yangi ka jing start ka bo blei la bo lupa ki ta ki ba I ju ka dukhot ka ba khandai ka jing start ka bala penjanai he sorry ka bala penpau hangi do mun sim ba khoi ka dukhot ka basipho kani ka de jing start ka bangyo no blei ka jing start ka bo mun sim hiu hi ka yangi do mun sim ba khoi bo blue ai ki bangit u ba hi kai lani u ba yalam se ni ka jing start ka ba kanja blei ban ubrio ba kanja do lani ubrio u bam pat dan ka jing de ka basisha ba do blei udang im kat bakum ki jing kwa jong ka do lani kat kum jing stho bukan jado kamat tang hap ke bor ke jong kum briwi uni umla ban pedang ya kita ki ki bom sim bo uhikai namario bukum taw briu oh ni bakalong ke jing ibet tingisam ni kata bahwa ya kendo ki briu ki ba iben nani ki bakran kai sepang ki bakan jam sim bunsin kata kedai kedak jong ke bompat dan ke jing dei bat ublei bat kunta kadan ke jing kren sting kren kai teng ke jing kren benru ya ki ki ba dei ki ba wan na ublei ki ba kenjam sim te ke bawo ke thu mo trai su hi ubla yo ya kani ke ju ke jing start ni la puli na ke kitab isaya bo men sim jong blei men sim ke jing start ke jing sempang
betul usong halo jung bat kunjuru ni I ba nado bodang khunlum try jisu le tho dau Lucas hagan nong ba ar ki khot sau pho bat san pho ar bodang khunlum ni hak por bola khamsan ke jingong khna jung unasan hagan ni ju ke jing start ke bakan jablei nomor beta bangi snap I kitin ki jong jisu ni yo ya ke jing sotho ki jing start ki bakan jam sem ki banau blei te ini betul sisyo ban pet ya kata ban pet nani ban study ya gani ke jing start pat ke ba na ke perthai te Jonas Jacob Wong haga city ke jung ku tu nong ba lai ke khot ke ba khat sau hadu khan riu ba kani ke jing start ke ba na ke perthai lani ke ba kanja perthai lani ke pharang yong earthly wisdom wong kapni ye gajing pihun bakthang gajing pihun nani gajing bisni kabada dangu gajing long bakthang po jongka haga english kyong bitter envy kabamla sha ikiwe bakin roi bakin ya chephrang nani bakin khamjam khamseneng baningi kadam wong kapni ye gajing pen sat na kadonot kini gajing pen sat na ong ha ka ktin pharang da ka strive tunrei ka don ru ko ke ktin ka jimut jung ni ka ktin ka kham shanru ye ka jing long ka prakhat tang ka maladi ha ka pharang ki ong self seeking ni ka selfishness tingi su tho ki bre ki ba prakhat tang ka maladi ki long ki bre ru ki ba kloi ban ye pen e ban ye mai ban ye nia bat ki wei pan te kedan po jungki kata kejing long ke ba sitrham ke ba dan kejing kren kejing jam kata kejing sitrham ke ba pauru ke dojong kejing kwa ban ledon bor kada dandu kata kejing I trim haka kini kada kita kejing jingepen sam kaba mi na gajing start bakan je perthai te hagani la kantu ya ki bangen bakinam so sarang sifangani ge jing start hagani ge khon te teng ki bro ki hikai na gajing start ka bakan je perthai bat ki so sarong tenre na gabanta ka bakan je sim lada hikai na gajing start bat ka bakin jado kalong ka bamansau hadu kata hoi habu bru umpat itu yu blei umpat yo kata gajing start ka bananeng udang yat hiya ka bor jong kani ka perthai tingila ban sumthu kata bagi jing hikai ki bami na uru kila banang kumta ndre ka bakhamma galong ba ki bru ki bala kamyo de kila itu yu blei ba em kila ngit yang try jisu ndrei habaki hikai habaki influence ki we kami na gajing start ka bakanja do nani ka bakanja perthai kami na gajing hikai ki bakanja musim ki baki ki yo na ka bible bakini kalang gajing ma ka bakrau bha yo no nani ka no ka kristan bang pendan eno ye gajing start ka bakanja musim but nim ai ka ta ka badi hok ban ai siki we pat ki parabrio namar yo igani gijing start no blei ndrei ni penan kampan ban da gijing start kamana gani perthai ha gijing hikai gijing khamtam lani ha gijing sa jungi ha gijing kren jungi ha ki darbar kino gijing lang ki bangi kren te kani gijing start kadiru om hani ki khot bakhat sau khat san bakai kalong la hukum ngumat ba kalong ka ba persya kalong gajing syukur persya ya gajing sisa gajing tu kalong ba ban ngimbe ya ka ban thok lani ban syukur persya ya gajing sisa kabumat ba habadan ba penankam da gajing start ka bakanja perthai ka subha ban thok
ban syukur persya ya kata ke badai ke jing sisya te ban ko lani ban sung sarong shfang gani ke jing start kadai kata ke bapen mi ya ke jing syukur persya ke jing sisya namar khamtam ki bri ki balatip ya ke jing sisya te habadan gani ke jing start ini page itu khot ki magadan kami kata ke jing ya bisni ki jing ya pihun but ki jing le makanti te ke siti sigilong room ko ong ndoi kita ki bala kiat but ki bang kongo ya ke jing sisya on long ke jing bitar but ke jing bitar bayai ba te gani kadai jing bitar ke ba long ke bam jukut dada ni ya da kita ke lenti jom ke jing start ke ba kenja perthai ke wandra ya ke jing bam kongo dani ke jing le persya ya ke jing sisya te kedendru kini ke jing long haka ki jing long ki ba likely ki jing long ni syam blatho khot bakhat san bekalong ke bekenja do kini ke jing start ke mana ke perthai kedai ke jing start ke ba wandra ke jing susrong ho brio te bat habo long susrong gumta kilo ki jing sojo o ki ba lani ki opinion sing laban on udai la banyele banyang lor kita ginong ki bo uyang hagi jing sa bet ki parabrio da ka jing sidham bat teng kam desu ka jing sa bo pension rim hakanya ga jutang ga basisya tundui kala banja kum kani hagano gono ru ka jili kala banja hayin hag imlang salang haga sinchar khadar haga politics ha ki jaka bagi bro ki bam ki di ki buat kalau banja hangno nuru kalau banja haga balang lani po ki jinsa ni po ka balang kalau banja pedang ki start bible ki bang ki theological ki theologians lani kita ki jing ya sa lani ki theological disputes ya sa ki jing sisa jong ka bible la ban penan kala ban long ba kita ki biasa ki penan kam da ki jing start ka bakan je perthai bat kam ta ki bon ki jing pat ki bami nang ta teng kam da pau kam ki jing mai ki jing ne ki bajur ndoi teng ka pau ha ka dol jong ba so kum ki bre ki start ba kran ki kentien ki ba tebit ba ki da nang ban kran ki pen i ka ne ka jutang jong ki don ke to jing tebit ban ai ban ni pensiong ya ki te kini ki bakum kini ru teng ki don ke jing thmu pan ke basinan dan ban ai ke jing start lani ban pensiong lo rem ke jing start ke bakan jabat thai berkum ta kawanra ya ke basniu hi hapo kata ke jili ke baki ki kran la kalong hapo ke balang ni hangu nuru tibat kalong ru ke bapen pau ya ke mensiam ke ba kim jemut ma ke bla don lupa ki jing thmu banum sngap ya ki wepat ki jing sisya ban pensionong ni nya ki hagar kom ke ba kelum ndrei bla thau lupa ban penksan ya la ke jong kania te bat kene ke ba kham kata bha ya ke balang hagi sni jong ni ba kadan ke bukum kani ke kata ya ke balang bat ke jing nang sin jong ke balang ke hiar no ke sedang ban duna ke sedang ban blat kala ban poi sebab ke balang kanong ke bayap te ndoi ke jing start ke bawan na benang ke bawan na blei berbor kawan ke peniru ya ke jing kran ke pada ke jing jai da ke jing ya i ke jing ke jing sisya kamdan gono ke jing kwa penkesan ya ke bom sisya nani ya ke bersyukur ke dalam ler tidak ru begini ke jing start ke dei ke bekerja do
Nalor bakalan nagani ke perthai hoi kalang ke bakan jado te lamar bakami nagata ke jinglong ke ba kata ke benta jong bro ke ba kenjado te ke gani ke jinglong ke bakan jado kamat ke jinglong ke bamla banyan lani ke bamla ban pediang ni ke bakan jaman sim kidan ke bakan jaman sim bo blue ai du pa po bro kum ke jingkwa iki badai ki basisha iki bahok iki ba shongnya katang ke dei ki boleh la ai lupa but kham tam na da ni la pediang yu try jisu katang le dei kala nang kham khlan jisu po jungi nimar niyo ikani ke jing sisha na ka ktim ke jong blei tendre kelum ublo ai ha bro iki bre ikani ke jinglong te haba ni kan pat ye ni jinglong ka simti no de jinglong ko ba khampo ban ni kata ke jinglong ko ba la pun stream tung tung kum ke jinglong jong ki mrat ha ka sithi juda abo kran sipang ka ni ke jinglong ka ba mi na ka ni ke jing start ka ba kan jado wong ba kalong ke jing start jong ki bru ki balong kum ki mrat ki ba khlam men sim tu la dengan pet jaga sithi juda hakal ka dekat ke bakat kendai hang tu la tho igni kantin kini kilong kita ki bapenyaklat haji bapenang ki jing penyaklat ki jing aklat ki bakenjamrat ki bamban mensim tujuan dan ukuran sepang Gibril kibala iki kam ki babamman ki badan ha ka balang ki ba kajing thau jung ki ban kalong siki ki bapo ki basniu ki bapenong ye ka jing pat po ka balang te ba ukuran sepang kini ni ne bo kilong Gibril ki ba khlam men sim kamat kimpat itu sisa yu try jesu kimpat pediang yu kimpat yu biang yu men sim ba khoi wala de kila man ong bagi de Kristan but kidang pension rim la gejong gejing im lor gejing start ke bakan jado tu juda punya sui me gani gejing start bakan jado bakalong kum gejing start gejong gimrat ke bakan jamrat te mission ru ba kani gejing start ke de gejing start ke bakan jak sui la tho tu khon te kano ke bawan nok so kadai ke barang persya yu blei khamtam no sultan ai ye ke jing start ke mar khong pong ye ke jing start ke jong blei te ki bro ki basania ha ke jing start ke jong sultan lani ke jong ki suit kinwa ban penpau ye ke jing start ke bakan jablei barkalong ke jing mensau ke bakhrau bha haba kini ki brio ki influence ki weipat ki para brio lada kalong haka balang ne haka perthai haka no ke jili lada ki brio ki bayo ki jing start no sultan no kusui ki influence ki weipat ka wanra sisya ya ki jing mensau ki bakrao ya ki para brio ki basngap ki haka sithi shaw tumati kebeningkong kelenong ke basau wapasan pol ulama ham lupa sifang ke bakum kata wang re mensimu ong syai bagi sni bakhadu dan ki ban ham no na kejingit daga bapensya skor ye ki mensim bersyukur bat ye ki jingkai ki ksui ki mensim bersyukur ki jingkai ki ksui ki wan na ketelong jong ke jingdum no sultan hi bat ki wan si ki bro lung baki bro namar ki ksut om bakila berbor ban wan ban influence you know dre bun sim le jupanan kam hi de ki bro ki basania ha jing start jong ki ksut lani ki bapanan kam le jing start jong ki ksut ban influence bat iki wei lani ban hikai iki wei bat kumta bakin do no ya ke jing kodor jong ke jinget jong ki
ki lanno ye ka jinget how try jisu but ki poi shi ka jingjot te kini ki lightly ki jinglong ka jing start ka bakan je perthai ka bakan jado but ka banau kusui ki dei hi ki nongshun ba yo no bangen no bangen kwa ban im daga jing start ka banau blay dan rei kini ki lightly ki bor jong ka perthai jong ka jinglong do la jong ban ka jong suitan ki wan ye ka ban persyang ye ka ban penkendria yau bangin na ka basyani a ho play tu yo me sa ka shithi ka baning kong jong kan long ka ba ar ukran sifang kata sifang ka jing kwa brai jong ka do ka jong ki khmat bat ka jing sarang thala sifang ka jing im bakim long no play ndrei na ka perthai tu dei ka ban husiar kum ki bro ni duna bat ladang indang kita ke jing snow bat ublai ke ba man ke sni man ke por lumba ke jing duai ban pan u ye ke jing start ke ban u hi bat bangin kentat ye ke jing start ke ba mi nakini kitulong ke ba wanra ye ke ba sniu tengin la ban im ye ke jing im ru ke ba seiso ke jing im ke ba pen sngom bhai ublai ke jing im ru ke ba long ke jing kerkhu ye ki parabrio kambe ke basuk namar ngilong tang ki brio bat ngilon kam sisya ya ke jing slok bat ublai ya ke jing kerpat rit akhmat ju bon tuat ingi na ke bangat ha ke jing penan kam ya ke jing start ke bakanja pathai ke bakanja do bat ke bakanja ksui ndrei bon ai ingi ya ke jing start ke ju ke bal wan ra ya ke jing suk ya ke jing kemen ya ke jing rit ya ke jing aisha ki jingle ki babha ki so ki babha ko mengira puli ka dekhot ka bakhan nyo to bleun ai boring bang nye duai halakasni ban kerpat yu bleun ai ngi ki jing start khnang ba ka jing injungi kan pau ki so babha jong ka jing penim ka jong try jisu yangi nag banta ka buram ka jong play amen tin sepeting pat sifang ke jing dan kam jong i ke jing sempang bang dan kam ke jing sempang ke banau blai haki ke bangi mi hapan ni kendo ke ni jing em te bat kalong ko ni ki jing dan kam bangi ni de ban nyai kerpat no blai ha ke jing em jong i namar ki bon ki bada ke bor jong i nimla ban sempang lut nimla ban sungthu lut ndrei ha bangi pan no blai ke jing sempang ublau ai kata bangina ban sungthu yeki ki ba kham jliu yeki ba da ka bor briu inamla ban sempang to brain kurkhu ni we pi we hagani ki jingi simbata gani bible study to kamaru ban duailam na banta jong ki parabne baro hi bakalong ka balang ni hangong noru ban na banta ka jing yarap ya ka khubor ke jing penem ya ki parabrio kani ka perthai brok we to nya doi ya yu eme sesena tribe mela ai pat ingi galat kumi ban puli ka khtian ka bakhui ka jongme to kur khu gunra iki ba kodor ki bangina yo na ka khtian jome bangina tribe ban sungtho ka jing kodor jong ka jing start ka bon name ka jing start ka ban beneng kaba ye pher bak da bak nagata jing start ka magni ka perthai ka ai ka balong ka jing start ka bakanja do ka bakanja ksui ye rap ni ko pa bangin ithu ba ye gani ka jing pher bak bangin suthu ru yelidi hangno bangin penan kam ya kani ka jing start ka banami kumno bangin penan kam ru try bat bangin kiar nin kan tan ya gani ka jing start ke bekerja perthai try to kurkhui we be we na pning jungi ba na yo small gini bible study bangin ang kham jan sini inang kham yo ye ka jing kemen bani slok bat me ha ka jing jungi ke baman kasni bat kurkhur gunran ya ka jing lap ye ka gospel ba baro hi ki jet ban rio ken yo small ka khubor ba ka jing pen em ka ba me
melapha sekibri baro ke jing penem ke bo try jisu lapenyo na ke benta baro kibrio da ke jing sha ju lor ke ding phna au lom kalbri banyap namar ki pop ban siwi ke kuna jong kibrio baro da ke jing sha ya ke besir khai jong utau ba hok na ke benta jongi ki bopom to sngo ko pai gini ki jing pa jongi ni pa ni kini keteng tribe nang penem be jongi Jesus Christ batu aru ba ke jing ke jong bleu ko pa lam ke jing slok ke jong sem khoi hoi ke jing ai ke badak biang ke jong Jesus Christ kinda shongro hai lambat ni kum ki prabugai ki dekhot ke balang bat ki rungi du kelang setelah ke pathai menta bat du ala pataru amen.